Khublei baroh, welcome back to my channel. Mynta Khasi ka kriat bha tie ngashu wan la ka wan shani sha jaka ba siew jingsiew marsun wai trai tie kani ka jaka ka kyrteng ka Tesco bat ngan pyni Mynta Khasi yeki dor ki marbam ha kani ka jaka. So let's start. Ngan shu stang na kani ka aisle baki bu kini ki Christmas decorations la jandai December takadau kila ueng kila seilut kini kila ueng lut ki tiar ki barim kila bu kini kiba thamai ting chupen ini Christmas decor shong dor hadu 100 pound long 100 spa tam henyo spa daga pisa India de chupen ki dor ki ru pat Mynta ngashuka pen ni gingerbread baki juwa ki bri Christmas tree baret ha tangba shong dor hado sauce pa tam Mynta pan ngendek session ka candle aisle kani dika aisle kaba ki de mombati kiba sama ubi kiba pen sama ubi yang kibun jat bha ki don kiba pen sama so don ba pen sama vanilla chocolate bun jat de kani ka bang apit Mynta di scented diffusers di benda penyang shu diffuse shu bu ber ki reeds ki balong ki diang mo de ketu mentan ka shong dor 100 pound kemut nyo spa lajan nyo spa de kini ki bakhamre ki candles ki kham shong dor ki biang shi pound atusan ne de ngan pen se pada ki candles ki balong very common shane ki de kita ki candles ki bat khot ki brio ki yankee candles Yankee candles or Mynta paan pen ye ki dor kini ki Yankee candles New bahaya usong dor hadu khat nyo pound ajan poi hadu khat pras pa da pisa India te kidan ki ba khamrit kini kidan ki ba khamhe te ki ba khamrit kum kini ki poi 100 pound kum nyo spa tam ngam ka mau shu ki toothpaste yang ki poi kat no tamba shine kani ka bang shine ta pound san po kum ba lai spa duna te kini diki shower gel ki bonjat ki khambyang dor ki shower gel ki don ki ba khandai po te kini ka bang Mynta ka de bashi pound kemut kalong chi spa da ka pisa India Mynta pangan pen ya kini ka aisle bagi jubo ya ki makon ki shani ki bonjat bha ki makon te porbanang ningkong porbang apoi shani ngamnang shu banjit namar ba ki labun palat sheyeng ki don tang wei arjat takadaw long khamsuk ban thied ma shani ki bonjat bha ngathiet ka wei ru ka bon mulu palat ka wei kam don mulu ka wei kalong plan base ka wei ngam stu sthaw shu Mynta pada ngala tip kanu ka bangabang te ka bangabang ka kyrteng ka lor park ka balong kum ka makon badan shayeng ki bonjat ha yang ne te kate di ka lor park hajrong ka poi ka barat ka poi kum to lai pound tam sauce pa duna kini de kitu ki spread bang ong kini pat kide ki aisle beki jubo ki ready meals
kiba shu sebit na senduk shubo beha microwave neha air fryer lalong ne oven ru kibun jat ba ngati ngam juda kam pen kam tang ba kibri sini kishi pendon kam ba tapat ngila poi ha kene ka ail ba ki de do te ngam ko arban thied ketika siar ba he be kum te namar ngam nang ban od ka te ka siar ka ba he be kum te ka poi drill pound kamod drill spatam te nga pre ngan shu thied de ki te ki pala don lupa ha ki te ki boxes ki bam don snap ngan shu thied ki ba don snap ki shi kham tat dor but ki bam don snap de ki shi kham ram kani ka ba ngamot shi Mynta kade ka box ka ba kham he te ka poi 100 pound tam temot sunspa duna sunspa he Mynta pat ngamot ban thied sausage dan ni ka chicken sausage ka ba ngaju sultanat baban bam de bashna Napoleon te ki kham biang bani ki wiki sausage bangala ju try kade chicken sausage Mynta pat ngila poi sha kene ka ail ba ki de ki cereals kini de ki granolas te don ki mueslis don ki Kellogg's cornflakes ki bonjat Mynta pat dia lade ngan shim daun ni granolas bang shit pam badon baki berries te ngan shim tu away te next ngan sa shim no da ki badon ba fruits and nuts kate oil opposite kade baki shi bo lo dia baru khat ki jadut ki bade ki vegan kite ki dut angte ki de ki oat milk almond milk soya milk baroh ki don lo wonjat Mynta ngamode thied sa ki jingber ki spices tinggal apa ya kene ka ail bagi di umpanyang ngamod ban shim umpanyang kawai ti kene ka bang shim Mynta kade ka sunflower oil kapoi pound tam kamot lai spa duna shilita kini gide ki canned tomatoes chopped tomatoes
Mynta ngalak apa ya kini kajaka ka bang ngamot ban shim ni kidiki jingber ngamot ban thied peri te peri shi ubarit new bottle upai pound mut spa kini kiwi kiba de na ki Tesco hi ki poi bet shi pound away mut shi spa away bottle badet mar persya kini ngai don bade khau ting mut sunan ban thied khau ila de ngashi thied au long grain rice jong ne Tesco pa long jam than long kandiat tiu ne udiu paket basau kido te shong dor sau pound tam la jan than dapat nginya nya sha ki bakery aisle kani de ka aisle bade bitang ki bam bakery ki roti ki bun pancakes bonjat te ngamot ban shimela de uban tiu ne southly kishi hot brioche ne ugur shong dor khandai pesan pens kamot la jan shi spa tam kandiat mentang chupen EP kini ki pancakes kiba ki jude ready made ki shong dor so pesan pens kamot san pho tingka tam hani ki deru ya ki croissant kini ki shong dor kumba shi spa tam ka shong ha ka nutli dan ha packet dapat ngila paisa kani ka ail ka bade ki so ni de upe shong dor shi pound nyo pho shi plastic kumte but to the apple kidan kijaj apple pila ban sujit adi dan bala song lupa paket te kum kite ki bala song lupa kidan ba shong dor shi spa andri teli te menta kini ki melons ki bonjat tinga i so turun way shong dor khandai pens umut shi spa tam uwe ngam tep u thiang ne am pan jubam so turun chane ting shuka pun EP ni pade de so piang uwe shong dor prapo pens kamot khandai pho tam ajan shi spa hi te uni badon hajan pade de kiwi shong dor shi pound ka khandai pens so bang mo ban shim persimmon de shi pound shi packet mo chi spa tam ash pani pi kini kikat ki shong dor nyo pho pra pens mo pra pho shi nut kumte bala don lupa Tapak ngalapoy siya kajaka bade so-saw te penipi kita ki cherry tomatoes shi box ki shong dor dan ba shong dor shi spa dan ba shong dor ar spa te ni ba mat shi manga di bakam he te dan hendri tuli shong dor kumba khandai pesan pens Mynta mat thied sa kini ki yellow and red peppers udan lai rong ha ka we ka plastic bat shong dor shi pound nyup khandai pens kamot la jan poi ar spa tam lightly so kia ka we so kia shini ulong shron pha te uwe so kia shong dor khandai pho tingka tam tang bau bang pat compared ye kiwi ki so kia shron pha ngam tang plan ban thied salad ngashi ki te ki jaj salad ang te ki badan
Te ngabang uni balong kam jong sla kam he sla banyo te balong tap pelun uni u shongdor kumba kendai pau tingkatam si paket udon artli si paket mar pesai kate ki don ki ready made salad aisle ngi shim kini ki salad teng da leit tray dang kwah ban bam tang salad ki best ki fresh ki bang ki don lang hong tu bat ki mayo bagi salad dressing ting ongan thied so grapes Mynta Khasi ngi shipet ngam da ibang tanu te balong khle rong ngakwa bi balong bajar ngam ne basau bet untuk uti hang te shi box shong dor lajan aspa duna ti metang la ini bajar ngam udan shi box hang te shong dor ar pound kamot ar spa tam ni iso kini ki so plum hang ne shi box shong dor shi spa tam udan riutli a shi box ngam thied pat Mynta Khasi ngam kwah bam so plum ngam kwah bam so peach ra ngamot ban shim sa blueberry se sa shpang an shipen ep ka dor jong peach hang te dan sau san tli shong dor shi spa tam kan yang ni pat de ka aisle bagi de blueberries de ngamot shim shi paket blueberry uni bakam he ushong dor lai spa duna ngaplan ban shattet Mynta Khasi tengah lapoi hakani ka aisle badetet shi paket a shong dor shi spa tam tengah ban shim ngan pet ngan shim do a kibun jai tengah thrai ngan shim do te bakam he ban sup ban ot a chestnut mushroom ngam pat ju try ulong kumno ngaju try tang kini kiwi ki mushroom kiba le bet closed up bet jangan shim la shim do uni wi bakam he usong dor shi paket usong dor khandai pau tung katam hang tai shi paket kani de ka jaka badedut te ngalapen ifi mener ki don tu jaka badedut hatu ko ka aisle tambang shukwa ban shim da kani ka badan ha fridge te kumba pilaju i ha ka video jonga ka ba ningkong ngishit di da kani ka oat milk te ngamot ban shim da kani ka oat milk Mynta ka shong dor kumba shi ar spa tam shi paket hajan yo kani ka aisle badedut pada kila don sagi bade umso te ka umso ka bang ju thied man kapor ka de jong ka company Tesco ka de cranberry te ngarang pet ngarang wat e ki don ngala i hang te hajrong ka shong dor kumba ar spa tam shi liter inya no sha jaka bade yaki motor ngashi thied bha kini ki frozen piece ki khamlong shran khamlong bang te shi paket shong dor shi spa tam opposite ya kate ka aisle pada ka don ka jaka bade ice cream one full aisle kani de jaka ka bang shi slam bha bandap nomor nang banjet shuda kano dono ice cream ban shim tabang Mynta Khasi ngalak tip dawe ngan shim teu tadi Ben and Jerry's ice cream udah nang tei
Thì man kapor ushi shongdor shi hendrius pa tam shi you shi one top hang tei Mynta Khasi pada kedon discount kedai lais pa tam one top. Hang ni hajan don so ki jaka kiba kibu ya ki momo. Thì ngalaju try new momo bagi khot gyoza shane. Ting ongan shim Mynta Khasi do new gyoza. Udai bread udon khat arteli ha kashi packet udai momo frozen. Udai lai spatam ubang. Ngamte beli ki khot gyoza stang ba ngitingi khot beda momo. Kajing leit siew jong Mynta Khasi kelakut ngan leit siew no kat nu kapoi te ngalak klet ban ring kador kat nu kapoi tang bang akan mau ba kapoi khandai phau pound kapoi khandai hajar tam lajan phau hajar Mynta pat ngalak poi shayeng men step ka hap snow dengan chupin ina ya phina ka baranda jongi kan ni ka view te until next time baroh. Thank you so much for watching. Please like but subscribe. And may God bless you. See you in the next video.